Khublei shibun ïa phi baroh, ka kam balam tang sngi ka dei ha Office of Chief Engineer, State Sport Council Meghalaya. Ka kyrteng jong ka post ka dei Junior Engineer, Tally Expert bad ka Office Peon. Ka post ba nyngkong ka dei Junior Engineer. Ka number of post ka long artylli. Ka rta ka long 21 haduh 32 snem. 5 snem ki relax ïa ki SC lane ki ST. Ka jingïoh ka long pay level 15. Ka kyrdan pule ka long phi dei ban pyndep ïa ka diploma ha ka civil engineering na kano kano ka institute. Ka post ba ar ka dei Tally Expert. Ka number of post ka long da kawei. Ka rta ka long 21 haduh 32 snem. 5 snem ki relax ïa ki SC lane ki ST. Ka jingïoh ka long pay level 5. Ka kyrdan pule ka long phi dei ban pyndep ïa ka diploma ha ka computer application ryngkat bad ka Tally DCAT na kano kano ka institute lane vocational training institute. Phi dei ban don ruh ïa ka experience kaba ym duna ïa ka 1 snem bad phi dei ban don ruh ïa ka Tally certificate. Ka post ba lai ka dei Office Peon. Ka number of post ka long da kawei. Ka rta ka long 21 haduh 32 snem. 5 snem ki relax ïa ki SC lane ki ST. Ka jingïoh ka long pay level 1. Ka kyrdan pule ka long phi dei ban pyndep ïa ka class 8 pass. Kumno ba phin apply? Kiba apply ki dei ban submit ïa ka application form bad phi dei ban self attested ruh kum ka age certificate, educational qualification certificate, EPIC, experience certificate, ST lane SC certificate bad kiwei kiwei lada phi don. Bad ryngkat artylli ki passport size. Phi dei ban submit sha ka office jong Chief Engineer, State Sport Council Meghalaya, Lumsohphoh, Nongthymmai. Bad phi dei ruh ban mention ïa u contact number jong phi bad ka postal address. Ka last date ban submit ïa ka application ka dei 11 tarik bnai ba 7, 2022.